U nongïalam ka seng Congress u Ma Vincent Pala hynne ka sngi nyngkong u la ong ba ka seng ka la pynjor ïa ka jingpynkhreh na ka bynta ka election shiteng samoi jong ka MP Lok Sabha kaban wan jong ka Shillong Parliamentary Constituency. Bad u la kynnoh bad kiba phet seng bad ki nongïalam kiba la shah thied ki dei ki daw bah jong ka jingtlot jong ka seng. U Ma Vincent Pala u la ong ba ka rukom pynkhreh bad pynbit pynbiang na ka bynta ka election ka dei kaba la jan dep artat. Ngi la dep pynbit pynbiang ïa ka seng ha ka district bad block level. Mynta ngi dang ïaid shakhmat na ka bynta ban pynbiang sa ha ka booth level. Na ka liang jong ngi nga la ïaid pura bad baroh ki jingpynkhreh, ong u Ma Pala. Ha kaba ïadei bad ka thup kyrteng ki nongthep vote ne electoral, u la pynpaw ba ka seng ka la khmih bniah bha ïa ka special summary revision. Ngi la ïoh ïa ka jingtip na ka ophis treikam jong u DC bad na ka block ruh kumjuh. Nga tharai shen yn pyndep pura noh ïa ka SIR hapoh jong ka 7 tarik u Risaw, yn sa pyndep pura noh, ong u Ma Pala. Haba phai sha ka rukom treikam jong ka seng, u Ma Vincent Pala u la ong ba ka seng Congress kam shym la rim na ki nongthep vote, hynrei ka dei namar jingshah shet kylla na kiba napoh. Ka jingtlot jong ka seng Congress kam dei na ki nongthep vote, hynrei ka dei na ki nongïalam kiba la shah thied noh. Ki briew ki hap ban sngewthuh ba lada ka Congress ka tlot, ka imlang sahlang ruh kan mad ïa ki jingeh, u la ong. U la kyntu ïa ki nongthep vote ba kin khmih bniah bha ïa kum kitei ki jingphet seng hashwa ban wan ka election shiteng samoi. Kumta ki briew ki donkam ban pyrkhat shaphang kitei ki jingphet seng bad kito kiba la shah thied noh. Mano ba thied ïa ki, ka pisa ka jong no, ki paidbah ki dei ban pyrkhat bha halor kane, ong u Ma Vincent Pala. Wat hapdeng ka jingtynjuh, u nongïalam ka seng Congress u Ma Vincent Pala u la pynpaw ïa ka jingkyrmen ba ka seng kan sa khie im biang. Haba nga leit kylleng kylleng nga ïohi ïa ki briew ba ki dang ïeit ïa ka Congress. Hynrei ki la shah ïalam bakla ha ki katto katne ki riew shimet. Ngi lah shah rim tang katto katne por, hynrei phin sa ïohi pat ba ka seng Congress kan sa kiew biang, ong u Ma Vincent Pala. Nga dang shu wan na Delhi bad nga lah ban ïohi ba kan sa kiew biang, bad nga kyrmen skhem ba ngin sa poi biang sha kajuh ka kyrdan kaba ka seng Congress ka ju don mynshuwa. Ngi lah synshar bha bad ka lynti kaba biang bha ïa ki paidbah, u la pynkut.